To hakini ka por ngi dani ka banai ngo biang yo Blei ba kani ka lang ka sngi ka ba ngini yo biang ka ktien ka jong try ko mangi ju snow malaga tayo but ko mangala ju ang pi ba nga Shakri ni gini ki Jingeh kai ki ban long ka jingmen toy ka jing im jong pi ka ba malaga sngi but what lucky long ki Jingeh kai ki besuk ba pila ban sngot ho what lucky long ki Jingeh kai ki berit Besigim the day ki be jilio ki ba penkelan rei ki ba shai kini nda haba pi buat i gini ki Jingeh kai nda haba pinang man pentre kami ki aga jing im jong pi ka ba malagasni pinyo i bakani ka jinglong kini ki Jingeh kai ki bangi bo hagani ka Jingeh kai ka banga aishapi kan penlong i pi ba hakawe gasni mdei tang ba Blei un penan kami pi Andrei kinong kan nongrim ia ga jing ya lenti jong pi ba pinyo i ga jing ker khu wa ga jing im jong pi siman namar ngasham aga jing pule bible jonga lani ha ga jing ya lenti jonga malangasni kani ka ba nga kran chapi kadai ka ba nga kwa ban ong biang man lagasni ngayo i ia ga jing aga jing im jong ki preo malagasni lani jan baro sisni ki preo ki ba nga yo bani phone lani ki bangi Kynduh ki bawan sya kajaka bangi slap masnut ho na ka jingi Kynduh bat na ka jing phone jong ki brio bangi imagi sngi ki be shisha haga bangi Kynduh shibon ba ki jing ha bangi mot ban Shakri shisha yo Blei ko mangala ong pi kat bangi nang jan sya ka bakut kat bangi nang poi sya ki sngi ki bakhat do ka jing jal ka jing ka nang kraw rewali tiang Blei ulah kular ban ai ga jing jab ga jing em chingi tinga pen i pi ba nga ai ga ga jing kai nga ai ka teng Balei ngi Kynduh jing wat abangi la Shakri yo Blei ta ka dei ka banga nga juper khat bahai ga ga tiang Balei try ni dang ye Kynduh shibun ki jing ki ba teng wat ki bam Shakri Blei ki me Kynduh rengi ki ba Shakri tetengi Kynduh iki be palat pag kapin perkhat kapin lengo iki bobon rei ngakwa bapin yo mensim lani yo ikini ginong rem namar nda habanga hikai bahai gini gijing hikai pinyo bor pinyo mensim kanyarap ipi bapin job rofin tip ru gijing temu ko jo Blei apadeng jo gijing le gi bapi syam tengalapin ipi gijing hikai ga baladep Balei bangi Kynduh jing abangi Shakri yo Blei ngalapin pi ba ladang ila kelak abamut ngila yo shishai ke jing penem ke hima jong ke jing dum ke nyele ban kring pat ingi kata de ke benim kong ke bangalapin i ke baar ke de ke bang kwa ngan petengi ke jingi kai kham jurong dak ni ke baar ke de ke bang syam ke de ke bang da syam shisha ke de ke bang ngam ngan ogbet hadin de ke post nam ngalap bepleng om tang namar bagi jing kiwan namar bangi bosoi tan wi le ni ringalap ye ni ke ktien ka banga bu na net nuot ban ong ba kani ke ktien ka ba pimla ban ya la ba ka ta dei u Blei unyalam hagi training ki bobon ha ba pimot ban Shakri yo Blei u Blei unyalam ngayo i ne bangim la la ndanu weiru ba ya la na ne like no ba pim Shakri ba yo Blei pikwa bania la ga jong kaman pikwa bania la ga jong lenti pikwa ban le ke ega ba pikwa ha ga do ba ga jing kwa jong pi hi ta ga ya la ga jong hande la da pi mut shisha
Ya kaban yaj baru Blei ban Shakri shisha yo Blei. U Blei unyala mingi hagi training ki bobon. Mala kreni fi Balei ngi dan kaman rung shiki training u Blei de was smooth ho igane. Namal ba u Blei tip iga jinglong jungi. Uyo I yangi habo pen emingi. Na jukuli igane menchua maroi maroi juduai ru igane. Na ju ong yu try a Blei kumno me pen em kum yanga. Namar habang apuli na Bible ngayo ibo Blei tip lut yanga. Tip lut ipi. Vi puri ga sam gu bisis pa live kun dai vilap ba ga Bible ka kren ba u Blei tip lut ye ga bishong ye ga yang tip lut ye ga tia tip lut ye ga jingmut ye ga jing perkhat tip lut ik mdan ka ik eru ka bo Blei tip ye ga jing em jong brio. But nga ju reason na nga ju kali yo Blei agi snam gi ba menshua. Hoit men tangam kali sho ndre menshua nga ju kali ka banin kong ga jing kali ka dai. Nga kali nga try me pen em kum nga atau mem tip nga. But hadin ka tu ni pon da bo Blei usdang ye gaban pendon kami nga nam ta kam tu jong Blei. Nga ju lengo nga ju plai nga ni try kum no me pendon kama ba me tip ik jinglong jong ateng teng ambiang. Ka jing mo per khat kam biang ka do nuot ka klem biang ka jing em teng teng kadang doni ki jinglong ki pome dei ko man ka jong Blei. Henry ngalap bo Blei abo pen em ngi utip ik jing em jing. Utip iki jing telat jong pi, utip iki jing bom biang pi, utip la pide bo bitar, utip ipi pide bo bitar, utip ipi pide bo sarong, utip ipi sarong. La pide ki berang don sibun ki jing long, ki jing em jong pi ki jing kwa, brai ki besneo, utip ipi bat wat ipi upen em ipi. Balei namar nda ula penim. Ong no kumni ula penrung ipi ha ke hima ka jong Blei. Unsa ay fi ki training ki bubon. Nama utip apa kita ki training. Un pendo ye gi jinglang ki bo penwit ye gi jing em chini. Piu Blei umbla tang da ka bangi shukla ka bomot bat ngi la IT lo ye la di shu Blei bat bla pentemai gi jing em chingi kamat bangi la biang lo em. Ngadong it pingi nang dan shiboni ye gi bangan sepeni fi. Bat ngala depen fi Balei ngi hab aga training gi jong Blei. Kabaning kong Blei ko aban pendu nangi ye gi jinglang ki bo penwit ye gi jing ya lenti baru Blei. Bat ka ningkong tam ka ba penwit yang abad ipi ndah bangi yat baru Blei ka dai ka jing sarong ka bangi dan ka maladi ka jing long meng ka bangi dan ubriu budan ka jing sarong udan ka maladi udan ka jing meng apa jong u bat ka jing sarong ka dai ka wei na ki bu Blei kwa ia ka ban ya lam ingi ya ki training ki bu buan ban pendu jat ia ka jing sarong na ka jing em jong brio da fi pediang ne fim pediang tani kadai kaba pini kendo ka jingam check ba what you perkhat klumar wat do mensim wat let kelishbon wat let ong no walit kiar walit kwa ban lat no na ki training ki bobon nak ta daw sit ong borobor ini kitian u Jesus not ho igni wang habo khat igi sunran khat Petra su baklumar khat yu Judas su khat iki to baro ki brio ki bala jonga jinglang ki karakter ki per andre upne ki khat iki u jeri ki thong ki bi nong ki apostle thong yu Thomas thong ki brio bran ki jing bakla ki bobo na ki jingam ka daw ka dai ba un se alami ki ha ki training ki bobo kum ki sunran but naki un sa pen mi ike yu baba nasi da puli ki sunran pi i uya lami ki ki jaka ki klumar ki teng teng ki klumar ba ule ki ba jingbut jang ki kam snot ho ka daw ka de kwa bani kai ki sunran train ki ba ki nangi ga ban snot ho ki lenti ki jong Blei but hadu ka ba kutru wat haga ba kutru Petros udang pai haga jaka ka ba baklan re jisu wan na mau tip ba menta ula pas ye ki training but un support you bun lo apostle rang ba un sependap you men sim khot but un salong do way paru brio but they nak tadao shwa ba un pendap you do men sim khot ben pendan kami u hap ban train u do license tam kani ga de ga bang kwa ga nong fi ga ni ga por ba
Blei yang iru utip kata kade ka banga ju ong borobar ka jing bakla mentah ka jing Shakri Blei kaning keren daga jing shai daga jing snot ho daga jing ma daga jing ket kle nga keren ni ka jing bakla ka ba kraw tam hapo ka jing Shakri Blei jingi hagini ki sni ka daga ni bangi klem ko ngo ya ka jing ong ka jing Jesus Christ bangi yat lat palat na ka e ka ba u ong ma u ba u ong let ka pertei yalap ika gospel penlang senran yiki benriu par dah hikai yiki begin sumar yiki mengalah hukum yiki orang kami kalau rengkat berfiru ke bawah ke pertai fi ni ayat lat yiki kata kade ke basic kanong rim ke bangi ni kiar mentah wat haduki balang haduki jing Shakri Blei haduki nong yalam ni kiar ke ni namar Balei ni iba ni kwa palat ya gaban penrung ni briu syaka kambat ni kwa ban tung nong tray ni kwa ban pelong pastor nong yalam pelong nong tray full time bat nong tade ni klem sha iki bakin ya aga discipleship ni klem mitre bakin rung aga training ga boble kan ma ko jinglong sunran ka dei ka jaka training ga ba kraw palat you way po way kanang ba unlong fit unlong ba bit u ba biang na ka benta ba un u blay ni ban penan kami kabesniaw ba gani mamantang iyat lat ya gani bangim ni kerki palat igi briu ni igi dan jing pensle ni igi dan ke jing ai kila long ke jing ku bat ni klempet pat igi jing im jongki hadukan no ki san hadukan no ki le job igi jing long gi ba dan ke jing im jongki kata ka de ke penlong iki bakin yangi bangin poy ke jaka ka be banda kila Shakri nang ila penkuk bor iki nang ila kentiu iki ndah bagi penpau pat igi jing long ki bamlong iki nyum kala kadang dia bengi ayat lain lagi jinglong kiba nak ni ke nongrim kaba uji subu bakata ka ke training ke discipleship la ni ke jinglong sunrat nak kita kadang ko ang nang pi we briu dan lagi jing sarang we briu dan la kambal di nga ma pi barong dan ngimla man job ke tala ngimrung agi training ke bubon but day nak kita kadang nga ko ang ni kai fi ke ko porba la da pi pai aga jaka ga be nda ba pi Shakri Blei check by gane ba yo kadan ke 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 bo Blei o kwa ban pendu ye ka tana ke jing im jok people bakan mi ke bo bahanang ta wali ke ba Blei wali kwa no ba pin poi shaga mo shaga kirdan ka ba khamsa lor la ne ba pin shu kintiu hi la de la ne ba kintiu ki wei fi wali kwa kumta kaninga jukrian barabor ngayo i ga nuksa na ga Bible tangi ne puli khindi ati ga ni lesinga wanum kriki nga ha khapor nga kren nga jukun ma shibon ki iki tanga kwa agani ga por ngan puli fi ye ga kitab Deuteronomy kala nang ga pra ngayo i ya kani ba jisu ba hemal bana ga ba Blei u jet ye ga ban shimi ga jat Israel anyalami ki na ka ri Egypt shiga ri Canaan hapo gitu ki South Nam u Blei ko aban training ni ki jat ben ri wala ka tadan shibon ba gi bo feel na ma bakim la sha e training baru Blei klem compromise ga ta klem ong ala lami ki tinga de ben pen poilot iki se kanan ha ka plan jo Blei ga de ben pen poilot re la kim nang kim ko ngu ige bo Blei de ngan ong vi Blei sha e ga ta ngan puli kitab Deuteronomy kal nang ba pra nang khat ba arte ter pe wong kom ni to men kin mauru ye ga galenti baro ye ga bo try bo Blei jome ule lami me hagini saubus nem hagada ga riklau ban ne yu ya ga ban penret ye me debat bai ga taktin ye ga ban penret ye ki kon Israel penret kum no kani ga ktien ga ba penret ani ga mat ban wala me ki shiga jaka ga begin snot ho ye ga jing snot bakin tip bakin melalai tang Blei bakin nom dan jing serang bakin nom kenyum bakin nom keren persat wong ya kaban penrit ya me pada kaban tenjo ya me ban le ayu ban tenjo ya kaban tip ke ai kabadana ga don no chome lamen sumar ni ya me hukum jo ula penrit ya me ula sya ya me ban sngot ngan fi ula penrit ula syaru iki bakin sngot ngan begin paing ke jaka jong ke jing duk jing ke jing scout ho bagi duk bagi kerdo
kano pi hadu kano fi experience kita jing ai dan ti jopi wali klat ini no rem de play we lamban pen red ini baga dok kena mi ole serong khmat jong play tau dia play kuat yang apa di pi begin sekolah begin serong we lam kenang ki we lam ga duri apa sa ko pim dal la pim la jingi pim la su kli pin nang jingi kan no pim la cross il duri au pai ga jaka ko pim tip she din paru sh khmat duri au e pi teng ngi shikri blangi pai age jaka ke be de pai ba what you do mop i duri au what back so you paru u Blei ko ban pun pai ki ga jaka ko kim tip shu no ban le Balei ban bu yo ki khoni swela ga jaka ga bukin ong trying long helpless hanging long hopeless helpless ngim dan issue ngi but hang ta play pelong lenti na ga rik na ga duri au sa fi kita ki diki lenti e ji shakim degi ba ki ba play ngi ta ngi ai la nang ta ni kwa ben bengi num rung duri au sa ngim kwa ngi ni rung ha gi rik lau gi be ngi bi u da ong ne ula sha ya me ban smut kan ro dan ga por pa ga jingker do jo ga jingem Visont ho tangka jing dan kam sudah ke dawa ye yen ke sem ke jopi. Shakri you play poi man jaga jaga ke pikir do. Ne kum no de poi hang ta. Ba de ke ta ke de ke penlong ye ke brio bagi ong em. Kene de bang ina laptop ina bakla em. De bi laptop. De bi bakla. De bi u play ko ban train fi. Ba nda fil poi ye jaga ke visont men. Unser besai fi de mana. Ya ke be pimtip. Lemne ki kpa jo pi kimju tip. Kenang ba un tip pen tip au brio ba em ta no kupun re bu brio em de tien bro ba mi na ga shin tur ga jong play fi ip in a pet ba aga bible u play kwa ga ta na ga jing em jong brio kwan pen po ngi ga mana ga mot ka e ka ni ki hebrew ba ki ong mana ga mde ba ki de tip kerteng ka ga mana hadu menta ga mana ga long mana bet mana ga mot kaya gani ka bangim tip ka wanang no ka lang kumno manu bis pin mi gani kumno msutho sutip ba gani ka bawan no play fi ka jinkar khu berbar ka bawan no play ka lang kumta ka de mana ngadang sudap kren ni gani si mana Shakri u Blei ba pin poy ga jaka ka ba pim tip kumno ka dap kumno pi yo jinkar khu kumno pi hang ta fin se yo iba mdan jing sngola mdan jing so sarang ba pi yo ye jinkar khu no play agalong mana la fi snot ho ye gata u Blei u de u kwa e gibriu beginio e gani wong ki jan kup jan sem jam e kim shimla mandri mano jamela ne slajat to megam shimla at hagini savu snem ga dei men per khat ru ala ga donot ba kumba u briu sneng lo khon kum ta gen trai Blei jome u sneng ye me fi ke u Blei kwa ban yalami kani kitin sneng ni u Blei kwa ban training ban pendo nangi kita ki jinglo ki bangala pure fi Hari mentang ski ngakwa ngan peni fi ko ga nongrem kaba ngan ong biang fi kini baro ide gi banga ya den ti gi banga snot ho ige e banga kran ka jing sarong ka de ko ble ul train fi de gi bonsnam un shnia e fi un kidia e fi un pen loet e fi hado ba pin da red ria binum dan jing sarong e ru ya namanda bo ble kun ti gi jing em job yin do pen an kam do pen sle pin dan jing sarong taru Blei lada pi kwa ban Shakri shisha yo Blei kata ka dega bangan ong shi ong lada pi mut ban ya shisha bar Blei pet sagani gwe Balei ngi Kynduh Jingeh abangi Shakri yo Blei kani ka dega bangan kwa ngan kren khambun hagani gi por kata ka dega ban pendu yengi nagi jing shap tiang nagi jing rit men siam nagi jing ki jing mat Balei ngi kren ni gini baro namar ka jing shap tiang ka jing shap tiang kadon hau brio baro Uwe po boy brio wala da ule sarong e he kanu kanuru ka jing shap tiang kadon hau brio tong Blei ba tip ka
O Blei dei badan jing siap tiang, o Blei ju tiang ini no, Blei lang halor. O legit ingi ki brio baru tip ba ngingi dan jing siap tiang. Fi da pi Shakri o Blei da ngakwa bakan da shy kini fi. Balada ka jing siap tiang kadang bat ia ka do no chopi. Ka jing siap tiang kadang penjenjar ia ka jing mot chopi. Ka jing siap tiang kadang yo jaka hakipor kipor. O Blei o nialame pi hagi jaka kibe e. Ban break na fi ia ka jing siap tiang. Nada ong bet ang ni ka jing siap tiang ka be lot i ka jingeh. Ka be lot i ka jing lama simbaro. O Blei dan jingeh dai baru ka siap tiang. Taka daw la daw Blei legit e pi. O kwa ban penduk na pi ka ni ka jing lang baga taka di ka jing siap tiang. La da pi siap tiang hi. Pinumpoy siya na siya noro. Nangi brio ki ba kwa ban Shakri o Blei. Rei. Ki ba Shakri ng kat baga jing siap tiang. Dan mau. O Blei jet i o Moses. O brio o baga jing silur ka ba pimla siya ban perkat. O Blei jet i o Joshua. Ki brio ki ba pimla ban mutdur haluk ano ki satar gini ki brio. O Blei jet i o Esther. Ka brio ka ba shirkai ki jing silur joka. O Blei jet i o Deborah. O Blei jet i o Jael. Ki brio ki ba yang. Ki ka ban le ki ka ba kraw. Blei jet i brio ki ba ngamla ban mutdur haga Bible bo blei jet i Naomi i Ruth brio ki ba satar ki binut ban yang. Blei jet shibon blei jet i Gideon blei jet ki brio ki ba kraw mde ba ki kraw. En rei u blei u yalami ki hagi jaka ki ba e. Ban triniki u blei jet i Shadrach, Meshach ba da Abednego. Blei jet i Daniel. O Blei jet i Joseph. Ngawan rak ni Blei jet i Abraham. Blei jet i Isaac. Blei jet i Jacob. Ki brio kiba o Blei u de alami ki agi training kiba ima. Blei jet i Paul. Blei jet i Petrus. Blei jet i ki brio kiba Shakri wat ju. Penrami u Thomas. Blei jet i Thomas. Ki brio kiba. Blei la training ki ba kiba khadu ki ra i gospel. Sigi jaka ki be e bet ki yap kum ki martar na ka bentau try priu ki be slur sudah kanga kwa nganong fi u jisu dei u hero chong de ching em jani u jisu dei mo u be slur tam na ki be slur u be not ban mi na beneng ban hiar ga ni pertai ban job setan ban not ban face ki jing yap marwai bat u be slur tam ban mi pat ban sha iki ban mi pat na jinta bat nga kwa na fi de mi mut ban Shakri u Blei la da Blei dang yo ep shepting fi ritmen sim pi ki jingmut ngai idan gi Shakri u Blei gi batang ga miau ru nga kwa na fi ka pen shepting ka ba fim not cross kali tang ba ka ya ka miau ru nga kwa na fi la da fi Shakri u Blei kumta song jua ying ai la Blei un train fi do fin de job i ga miau ngayu i ga ta ba ki brio bu bon pa ki brio tieng i ka so tieng i ka la da fi Shakri u Blei la da fi dang dan jing tieng na khwang anang fi Blei un weng shua ka ta snap nga da pen i fi hagin i ga por ngani la me fi shaka shigi no rem nganda kren ba hai gane fi la da fin pulina ga Bible hi pin lap bo Blei utip u brio bo de bu shep tieng ni shep tieng i brio la da fi dang shep tieng brio piap kala ka bamat namar ublay kwa ngam kren ba pinum shepting ublay ka jing shepting ublay ka dai ka jing shepting burap kam dai ga bitieng kla ri ga bangayo in tai gi priu gi Shakri ublay ro o pertai ublay
Iko mom tiang syu ike Henry kidang tiang ika niam, kidang tiang ika buram brio, kidang tiang ika buram pertei. Lada pidang tiang ika brio. Kumno vinuat banonga iya jauh Blei. Fitebe ma ke kita proverb ulnang ka ba arpu kundai, ke dekat ka ba arpu san ka ong ka jing syap tiang ika brio ka walami ka jing riam. Henry jaru bashania autrai un suk scam. Hika jing syap tiang ika brio ka long ka jing riam. U Blei unom sya, fin Shakri u Blei fin tiang brio. O Jisu tiang brio. O Shadrach, Meshach, Abednego ki klem tiang Nebukadnezar. Daniel klem tiang brio. Petrus klem tiang brio. Paul klem tiang brio. Tiang i kaisa. Tiang i noro. Ki jing syat tiang. Kawan. Esilangan peni fi ki jing syat tiang. Ka jing syat tiang ni apa kadon agi wan agi apostle. Esipi pilapin kum tas pastor ngan ong fi kini gede bedon kama pin sot ho. Pengen peni fi ni jing syat tiang. Pengen pulih fi ia ke siti sigi galtial no bar. Khat ke bakhat wei. Henry habau kefas kamar Petrus ulawan sa Antioch. Ong wap supol gini kitin. Ngalay le yu khmat na maula ram. Mudur gini ke jing tho ni gede ke Bible ke peni bet ye ke jing long. Upol ni utho ini ke siti wang habang apoy sa Antioch. Ngay Kynduh yu Petrus. Ngay le yu lani nga kren bet ya khmat yu namar ularem. Wang upta urem Balei Petrus. Namar habam pat poi kita gibanau Jacob. Ulay jubam lembat gi gentle. Hanen da poi maki ukendran no badu khlat no ila di bu da syap tiang kita kibanakan niam ot share. Kat u Petrus u apostol rangba. U bedap do mensi mkhoj u begesengi u jong u kapen kia igi bapang igi bedko. Hanen ke jing syap tiang kadang bat igi dok not jong u. Udang syap tiang igi banakan niam ot share. Ong nak dikibikin ti udang tiang di balang berim jong u. Banda ulet jenis Antioch. Uya bam lem bagi gentle. Dawan pada ki bana ki nagabalang rim jong u tiang. Usyap tiang. Bat kita ki jiu ong ka Bible ki le arsap kum ju lambat u kat ban ring no u bana basru dak ta jing le arsap jong ki bi ki jing syap tiang. Yo brio kaya lam ka jing syap tiang niam ka jing syap tiang brio kaya lam se ka jing arsap. The Bible kong haba ngalayo baki kemiat ke bakum ke jing shisha jang ke gospel. Ngala ongau kefas kamut au Petrus khmat jang ki baro la da mevel au jiu me im gi gentle. Gu me im gi jiu kum me pen bor gi gentle ban gu me im gi jiu. La da ngi ki bala nget yo Jesus Christ. Ngidang gu me im ki priu ki bamani Blei tau. Kum nungi pen bori ki bamani Blei tau bikin gu me im ngi ki bala priang yo Jesus Christ. Fi ke jing syap tiang yu brio, jing syap tiang niam, jing syap tiang buram brio. Kaya lam sige jing arsap. But viu iu ap supo lang ni udah brio bersisa. Keren bet. I think kat diu Petrus. Namar kita ke jing syap tiang gibadang terai gini apostol. Namar kini kita probab lang bar kundai dekat bar pesan kong ke jing syap tiang yu brio. Kalau ke jing riam. Kriam no ke riam sisa. Sisa riam ke jing arsap. Hado man tayong singidan si buong brio bala siyang shit bala siyang ham. Hari ba tiang palat. Tiang palat. Yaga jing peniat niam. Tiang palat yagi brio. Maduay man tayong singi ba. Ublayan buo fika dot noon ka basilor. Lada ngalabu ito tingan ang siyong lada pimut. Banlaw ki sanran ki basisya ka jang turay. Kadang ka jing siyap tiang ksoy ro. Dan ki brio ba Shakri Blei ba tiang ka ksoy.
tiang igi nong sono, tiang igi bi, tiang igi swar, tiang igi tagatlan, tiang igi tagataro, tiang lot. Ngakwa nang fila da fidang ship tiang. Ya giksut ikrei. Kamat fidan jingeh katugat ni giksut. Magkataka penlong igi brio ba. Kin po igi jika ka be. Ngakwa nang fi menagisni. Dan brio syuk tiang kelumar. Tiang kenyang, tiang lot. Pi ke jing ship tiang ka penlong brio bun nget bi. Ngayu igi brio ki nget bi palat lagi ni gisni. What? Lada gila ai tiru danget ka jaj pakajaj. Danget bamlang penit ho brio benai April. Unu di benai April. Danget bamlang manis na yeng manis na sem mau benai April. Ngam tip nang no to benai April 1. Hang no to Bible ba au benai April mlang ne kumta. What kibal kamela de bagi de ki Kristan ki bashisha. Danget ye kita ki eki e balei. Nama ka jing shep tiang. Kapan kaya ka jinget ye ki ksoi ki kare. But dene kita kadau Blei ngau tanat de kare. Ngau tanat. Ngau tanat. Nget ik e ko mga ong bene. Ang brio nget ik miau nget ik mo. Ni idan ki brio nget ik saroro. Ngayon idan argot si parlok kiya surok. Kaher ka saro artli perkia flying kiss kumto. Ki ong hana ba kami artli ka saro surok. Tigalong kabadan bok iki. Tengah ngamla mudur ka taba ka saro ka. Kaher artli kawan ra jingger huya kitu ki argot ki brio baya surok. Depet ingi brio Blei pet na beneng ngatarai u tip urki ne kamno ngam tip ndrei wat manga banga pet ngayo i abanga pet iki ngas ngokome di teng ngi nge iki ba ki balong funny ki balong tamula namar ba la bi yit tan rai ka khri jing shep tiang ngayo i ba ka jing shep tiang kapan khaya ka jing nge klumar kumang la dep ong kapan khaya ka jing rit men siam na hirit men siam aba bidang dan jing shep tiang hinyo i kanuan ka men siam baman kabanyale ifi pino miot hiya men miet pin po sniu kik soy pin shu yo i klumar bat nang tade pin shu rit men siam pin long conscious i ki jingpang nan keren lot i gani medan sni pin kum perkhat ba betang ia ke jingpang ke jingkro pin shu rit men siam nani we brio ba ibang ayo i nga nga Kynduh sibun gi jai brio ngayon idan we brio bala rit men siam palan iba ya kapisa ga biyo ay yung isim daga nap bat ya kapisa isait apo ko daga detol ba isa taat ika imnot sim ya kapisa ay ona magibun kanyang jingpang imnot hepo apply imnot bada ga kti sim daga nap but it hep shua iki aga detol bat nang tade insa benar kami kan daga kya te na pipoya do ta te pisulap met bat kita gi pisa ba binesai bat nga kwa nga nong ipiya ga ni gapor katabaro kami na nga jing shapting kapalong pipinred men siam may pisu perkhat ba sudan kanyang jing panglot baro kitia gitar ka jing im jok pi ka dega bakordit te walin mot bo Blei le penan kami pi kata ka kam hilap mit kata ka jing sait pisa to Blei lum penan kami pi don kapa mi na ka jing shapting ka dega jing ki jing mot ro shulang panik ju ki jing mot shu ki jing mot ke isu ja ke isu yamare ke nga kwa ngan krendot ke ni bro namar kani ka dega bangayo iya ke ni gisni kapa trei di bro Shuki jingma chu shatala jakumta shuki jingma chu ki jingma digi khon bekilaya don shed khar nang ta de menta baro khat ki brio kilaya
mau ki brio barok mentah ki layo ilot agi tu ke media ba ki khon ki yem glomar sid kharang tani ki khon jongar ki don lang sid khartip lai sang seno sidu ti amet ibo pli la khrekol la shong hostel la jaka ka bakim lai taman mi do na tabi siklomar ki wei firet men sem firet men sem ki khon ki le chinang ki le chirom ki ya what long kum ta ka jing shep ting kan pen khaya ka jing long panic nan bo ta ka jing ki jing mat tanga khwa ngan ong fi men ka sngi ai blei unya la me fi pin shai ka ni ka tian bala de fi mat shisha ban shakri yu blei na kwa fin lai na ni ma ni ring ba don kam tam kani ka bret ka bang hikai fi ka dei ka ba lesi bila binong gini ki bang kren ki la binong ki bret ndrei kini ki di bang ayo i ki ja ki breo septi u breo bret uba u don breo bret men sem uba hado kata ba tang bo shu let ai shim snam ru yap ler tangani tu ipi kum kata ka jinglong pin position na pi mat ban shakri u blai namar lada fini kendo Nebukadnezar la fini kendo Kaisar la fini kendo yaki Herod la fini kendo yaki ta haga jing im jong pi minta she efin poi mat ngi im gi sngi ki ngini kendo kum ye kata ngini kendo ye be ngini gi sngi nga kwa ba pin job u blay no panan kam nga yo i ni singan kran lot i ni men gi sngi nga yo i balay ba blay u jet yo David na do dang kana Tapi puli nak kitab Samuel ke benengkong lang khat riu nga lengo bau blame klam jit iki men jo ki ba heksa ki ba klein bor ki ba dan ka personality ka ba idon buram blame klam jit iki ba le uli chemiu David na lo mbat ki lang berat ban wan ra yu u she yeng bat bau Samuel ndau la poi u ong Blei u Samuel pensle yo ni akmat jong ki men bat ko pa kmi ge don la Jiet pen bani ul David ba un yo jing pen slap un so long sim haga jat mit Israel balei na viet ten rai mde e bo do no e bo ka do no jong David ka dan ka ba kum ka jong play in ring a kwa no vi ka wei ga mga lap balei udan ka do no mo jong play ka do no ka bo David udan ka dei le brio ba ubala job e ka jing shap te ngayo i ka ta u de job shisha habaro ka jing ya nanti jong David sa yet ba na pi puri na ba do ude brio udan ka confident ude brio ba uba shlor uba shinrang ka men sim balai fitem namar ublai ula treni una do udang red mudur bi khna red shong shalom marwai anut ben ong ka por jong David abu dana Bethlehem ke jaka ka bo David udan ka dei ka ba snotin soy ki krai ka marat marat klau ka ba shirkai ka jing tri me ga met ka jing mana ki marat klau rei u David ula job yu singi ka tingi mu khonu job ki u ya dai lang brat fi wat tangi ka lang berat ke bedai kamrat u David u yang ban peniap biau sing ke dingim ban IT la ke jok jing em ban khon bat wat ban yap na ka bentang ki lang berat kimrat ru u yang ban khon ni galap yo sing ke dingim kata ka de jing long fi kum no bleun IP ki lang berat ki ban men siam ke kodor la da fi klem dan fi la da fi klem yo e ka ta dono fi u David u yo ashisha ye ga dono ko munang ap lang berat tho mo ui ga sam ga bar ku lai bele ma usku tho ila ga jong ga jing em ba u ble de no ap lang brat no u don mar wai ga jaka jong ka tem jong ga jing ya ndai ble don rekat ba du but nda ha ba u ble la training unu dong ret ndo mot ban pen sle unum pen sle yu brio bu khlem ru ga training un pen sle yu brio la pas ga training bu job ye ga jing shapti ula job bu de bet ye ga jing shapti ba unsa peniang yu khmat jong sol man ba yok soi ba tang bu shu tem ka soi ka pet yap na ma brio ba don jing pen sle don jing ba don ga jing shlor kamur udon jing ai ka soi kan pet yap no to brio ka wai ga bang snot na e ga dei ba u Blei daula jet yu David u jet yu brio ba dep ya chimon ga jing e ula la ban yang persha yu sol la ban job yu ga jing sheptin ki knam mi ki tu ki jing len tem mau baro ula la ban job yu soi ki khrei ula la ban job yu sing ki tingi ula la ban u bat da bo Blei u ban continue u ban pni up yu go layat fi yu David abu le jele go layat u da le da ka ba ko da pen kloy do mare kam dan jing long never so ki jing mon rin men sim ma bele ula dep job e jing shep te
But view udan ke confident daw siat you go layat ngala ong ifi. Ba udadan kata ke jingskau tikna 100% betang si mau biang ban siat na shalang man namar uba siat berobau de banan ke confident ban bet ban tau pidi banan ke confident. Nang nu kan wan ke confident kawan na ke jing job ya ke jing syapti. Himret nan sim him ki jing mat dan da fi tau pin la bet ban siat ke jaka ke badai. Baru de beru pini ap golayat udan ke confident. Namar balai. Udah bet udah bom syapti. Ngayo kene ke jinglang au David Islam ba bat ngakwa ifi ba pinyo balai blei klem jet igi bobon namar kim tre bandrung igi training nama blei bandrung igi training mungkin pendu igi igi jing syap nganget ngan sai ka shushu igi ne nama igi bobon ba tenga kwa mena gisngi bangan pen fi nang ne ba fi kwa shisha ban Shakri blei pin hap ani Kynduh yeshibon igi training igi jing nget kene ganong ka blessing ifi mena gisngi ngene tuaino Kutrai kini kapora Blei nga aingu ime ba malang Blei wa krau palat me hikai ngi kini ki ba practical ba trying it tuai begini ki brio baro kini o mat ki jingker ku lemani ki jingi kai ka kerteng ka jong chis mi tuai amen to blame kur ku ipi ku Blei shibon